kala nang yo shu ki pro ki babun lingba jong ni ke channel ke ba phi la dang wan mi sani khamat ban yo ban ya interact banga tepe na kwa mentapat bangan bang on ye kerang phi ke we benta ba kata benta ka long ne timo ka kamai ka ji kam shem la wan tang na kata ka bah kam surkar lan ye tang na ka kam surkar kan wan ka kamai ka ji ha ka jingem ka jong phi kam shem la de kata Henry ka kamai ka ji ka wan na ka jingdon value na ka jingdon value ha ki ki kam ki bang treng na la dehi ya se kan andi ka kam ko berit baru ri ha pi ai pensiong dor ya ta ka kam ko jong pi pien kieu ling bani tai kam suki kan don ko jing kieu de kata ka puai ka puin ka bani kong do ka banga kan mau kon san man ta de ta ka daw ma khwar kan mau yu pi ba ande tundu yu kerman kam sarkar kan solve problem ndrei ka kam la jong ka kam la dia ka business ka ta ka la ban solve problem ku jong pi la ba kan start kan ko business ku jong pi ha kan ko budget ka ba pi don kam dan kam ba nong ba ngatang ban tri kam jong dengan hap don bisa show man ta de ki pho hajara ni de ki lak ba tang ya kam jong kot no ta de ka mindset ka ba bakla de fi dan kam ba stang show na do na po ki slor pingo nang ne sakmat mo yin ya perklan no ya ta kom tre bar kom perkhat perdan jongi kum kita ki samla ki badon ke jingkit khle haka emlang salang nyakwa bengen long kum ta larani la ban long kum ta tomot kanton ko jingkala ka bukha ba haka ne khajai bandre ko jongi no ko jingkala ka ba pe ngo ngadon ki me ki jingkali mo panong ai phi ke kata ka digital technology ke kata Facebook Instagram WhatsApp Rike pi kam dei tang kata ka Facebook Instagram ane kata ka WhatsApp an ringen ne thu ya phi ba kita kidei kilat kilenting ba phen kamai so lada phinang ba phen pron kam mi ni phen yo ban kamai ne kini shibun tekini kidom kita kilat kilenti kini kem dei ki version tertin ngaru ilu jong adi ulama insya ngadon Facebook ngadon Instagram post kini kita bagi breu kini ngandre after hadian bakal ayalam kata kalenti nak jing em ku jonga nak bentak lingba nak experience ka jing em ku jonga ngala penban bikini kidi kalenti iba taulat ini ban kamai buat ni kamai hadu menta lingba ni kidi platform te ngat sabatai bangai pi kita hadian ni habud ikut no bu kamai like step by step di haki ya videos kiban sawan sedian by mouse ka social media am kam dei pe ngatho one ko jing tho kom ne ka social media kam dei tang ka jaka ban pen bernya ka dei ka tiar ban pen kala ya ki amlang ka salang lingba ka ne ka ren san ngen ya sam mi ku jing tip ngen ya kin tiu i wei bat ngen pen slur ye ki samla khasi chantia ki jongi bekin long kita kinong pen long creators om tang kinong pet om tang bo fin supet gan repeat ben long kita ki creator ndi ben long kita consumer na ko of long ki creator kan don ko jing matoi bakra ki amlang salang ga jongi kan ne ka dik jing sedang jong ko we kan si ka thamai na don kam ya ka jing kersan ko jong ki join bat nga lingba jong kini ke lingba jong ni channel join bat nga ha kan ka jing ya denti subscribe comment ye ki jing mot ki jong phi comment jing mot ko jong phi fidan kan ko jing mot ko jong phi comment but ni kan tiêu lang i wei te sko yang mut ongai pi wat kelet ban share ye kan video but way u perlok ani ka perlok ko jong phi u ba phi sngo ba u don kam ya jing ai man siam man tak sngi ke jing kersan ko jong phi ka long ko bor ko jonga ngalamut bantun kut no ya kanika episode ten repat ngadang sau sanut kadang don ska iki banga dang kwa bangan keren ne phi
ini kan long kajing mentoy bat ngakwa ba hasyo ban mi batai phi ki skills ki ke bur khoi ngadon kam bangan pensu thu ba shoi phi ya ka ai kajing thumu ko jonga te snap ya kani hadun da khumle shibun te kungo porlok phialong pe ling ba jong ka de ka video ko bang mata ngakwa bangan batai phi ban percaya phi boleh ngapeni kum kini ki video pe ba kolom ne ka jing pendi ku jonga kini kita video sementara ya long ne ba bu ne ba ta ka jing pendi jonga kini ki video sementara harani ke series ke banikong harani ke series ke banikong ling bani kini ki episode ba pair bu do tu hi kan kam yo dai ta pe ka jing pendi jonga kini ki videos dai ki dan ki perlok ki balawan teks yang apa WhatsApp ka ngalan lano pergi kai digital skills ki kai te kan ni coba kolom ni pai jadi kai jonga kan hikai kemudian dan rei ya kebaman tapar kebenikong do kolong banga kwa bangan ai syo kanita ngakwa bangan pensuthu syo yapi ki perlok ki jonga sindran ba kentai ki samla jong ri bu te bedreu ngakwa ban pensuthu syo yapi ya kata kajingmut ke jithu jonga bat kham tam ngakwa yapi bangan yo syo yapi kita ki samla ki ban pek yakini ki videos ki pas nguthu bat ngoya hap ya lade ba pen pek yakini ka video ka ba wara jing man toy na ka menta jong phi ngada phi nguthu shisha ba phi don lang ta ra ju ko jing mut ba nga don manga tomot kane ka de ka channel nam ta jong phi ke ho fi don kam man subscribe namar nga da pemi video mana ka por na ka channel but ini ki video ki banga pemi ki long ki video ki ban hikai ya phi nani ki bat pensu tho ya phi ki ban penwan ya kata ka jingmut ki jing perkhat ka jong phi ya kata ka kom perkhat perdan ka batmai ha ka jing long brio ka jong yi nga ya lenti ha ka por wanga dang samla manchwa ha por ngadang don ni ki artho way artho ar class nam ter kum to ngamat ya kata ka jing ngamat ita kijing kijing em ko jonga bo kita kijing ita kijing ki ba hak khtiel phareng ni la bonong kita ki mental depression kijing ban khia jong kijing jing purkhat kata kata kijing pang kijing storm ka ba phemla ban yo dawai hoi ket kom kijing jok tat manta tengila ban le kita ki psychiatrist ne ki kita ki doktor mo ki therapist ki bo pair le yo ni dawai ki ban la man penjam henre kat kom ka jing la ko jing syam jonga ka dawai ka bang la ban penjam ka dewe tang da kan ye ka jing mor ka jing perkhar ka jong hi bat ladang ni ton kam ya kata ka dawai I dan kam ngin wat hina la de ka ban kong do bang wat ka long bang in wat I ki breu ya ki breu ki ba don ka ju ka jing mor jing perkhat ko mangi pi ngai jong ki tu pori bom chwa hoi ngaton ke jumbo jim perkhat ko khawa bo jonga henre ngampat ngamla bangan ya chprang ra jingem namar ba ngadon ha ka ken hon jong ki porlok ke jonga ki ba omla ban ya ban ne bot lang ya ka ke ba nga na mot nga thumu pe khata ka pen ha ka jaka kan ya lam bet yang ka lenti ka banga de ban ya henre ka pen sakama pan ban ya ka den jingem jonga te nga shem ya kanika kabul bana kanika chan bangan long kum uta ubre uban guide ipe haka jing em ko jong ki ba man la kasi komno ba pen tep komno ba pen ya kata kalan tingi khnang ba pen sungu tho shwai la de haka no kalan ti ba pen bu onda plasu tho ya taka jing em jong de ba pen set haka ta kalan ti ba phi pnya nga long tang nong pen prat den ti na ne tang nong pen pen den ti ya phi ba pen poi sha kata ka jing job ko jong phi nani sak clear jong ko jing job ko jong phi amar habu khadu na kan ke channel hi gan hi kai phi ki skills ego freedom sam of tip ko de bitang ki skills kita ki skills on da philanang phila astang ban kamai pisa ban tening pisa na kita ki skills ko phi don mantak bo e bhai ngi ko long ba ban ki skills ai to ma ki to ngai jumot ngai phi ko we
how video editing iran kam man edit yaitu kam man edit tong la on video editing iran kam man le ini video editing man edit i videos ki jongi bangin penmi ini ki videos ba per ki jongi kadi ka kam ka bangila ban penmi bisa kadi ka kam ka bangila ban kamai naka ching penmi ki videos ki jongi ringi pangem la bangin penmi de ki videos na ka daw ba ngem nang te ni perkat bangin nang bangin edit ikini video kawan gaji perkat hangi bangi haban det wat ki jaka pule bokero kerne po selong bani kaya ni bangin edit ikini video ta anda pilalik wat eta ki jaka pule ki baji kaya ni ki baji kaya pi kumno le ban pule ko video editing pause pi hapan tab application to saban sim ki forms ki ke hanto ka sheet long very limited idu na bhag sheet to tata kadon ka bok ka shong ka bok no se pujong pi to ki yo na film yo idon ki bak hamla mo kham kot bor na yeng ho ni la ban dai pule ki mass communication mass com ngi juang Dimbaki College bakero ker gudan ni ponong ba salong tidan tu ki balik puli wat sedu sa bar jong pati ka jala jong iru den rei ngana ka experience ka banga experience le dia ngalap ba ajaka ka bang puli ka dina ka ni ka runsani YouTube message ong ipor ka jonga YouTube University dingba jong ni ka university ngala bon pule ban su tho komno bon edit i videos ki jonga komno bon snai transitions ki jonga komno bangan develop igini ki color corrections ki boker nam ta ki videos jonga ki kita ki software i bangan edit i videos iban pensuk inga bon edit i videos te ontang i videos henry let's say kung video pagi software ba pero care kung Adobe Illustrator Adobe Photoshop te mentale akan kajuk mentale ngila nang suk shu na marble ila dan king AI software nani ngila ban ki AI tool ton kam ba pentep i gitaru ila nak kapan suk shu te de takdaw kapanlong yangi ba onda bang ila tip i tak skills homne onda haba platip ban yo kla itu yo ABCD lani ABKD platip ban sutho ban tho lot itu brokhai ha ta por pensanang ban tho ya ka kerteng la dia onda haba kla nang yo ABCD pensanang ban tho iki kentin pensanang ban tho iki tho ka jongpi de kataru ko kumjo ding ba jong ni channel na khwa ban ai ya ki basic training na ka ta jong ki kumno boken su tho boken tray ya ka kam kumno boken su tho ya ka to skill ko pidam te ngam don ni issue bangan kran light nanta trading ba jong ka series ka banga pa antani nta ki dan hangne ko ba lai south to ki episode hakane ki series ka baning kong te bat lingba jong ki series ngan hikai phi ngan pen i phi ya kata karukom perkhat perdan jo jongi ba phi don kam ban change so ka perkhat perdan jong de change so karukom perkhat perdan jong de namar hakawe de be digital skills om de tan singrang ki banang ki bala bande ini kam and reward ki kan thai ru ki la bande nga alap idon bon kin thai ki bangai kan do haka jing em ko jonga baki don ka skills ke jongki ka skills ke kidon kata ka skills ke ba terpang ba hakliang ke editing kitri ba bon edit te ngam shim na poi perkhat kindan gum kitaru ngalap ki influencers na po Instagram ko jongi ba om de tam ki la ban edit content creator ki influencer kin thai te kal ade ka por ngi bangin change ata mindset ke jongi baki ke thai yende bendu jong kerman shim ya kani kom kala te kelemti baling ba na ka digital technology ka bamanta enla open pli ki sak ti kong ki jongki
takapok hipule bat kani ka channel ke jonga ka de ka university kani ka college pokin pule ki kumpita ki ke ya subscribe like share siki porok porojor ki jongpi ba ko fidan pe ba kindon kam ya kompade ya kini ki judge kai ki banyo share kini ki videos ki jonga kanlong ko jing matoy kamar habo khadu onar thoi piyong bata phi piton sha ta kom siam kan trestom nga ngan persiang bat ngan play kala de kan tina mata jongpi ba khna ba khan tre te ki kam ki ba phi de ban le nga ngalong kom jing kiem ban pon ni phi sakwe par banta yang ko jing job ko jong phi haka jing em ko jong phi te ngam to ni e bangan kran tang kini kenten hi nga de basan leng do munai comments ye ki jing dan tam ko jong phi apo ki comments harum but nge se kin do biang pat hi episode ke banwan te but nga nge scam ba pen page ikini ki videos ki jonga hadu bon kot amar kini ki videos kin pen mentoy shibon nam ta jong phi te khuble shibon khuble share jar ngo nge se kin do pat next episode